publish pun parlok ban ngapa yang subha yang pisa sian pat chagan di YouTube channel ka jeng penthamai te parlok shapang in sedang tengin padam klik ka jeng duai au blik pa jing babane hani klemat trying ai ka buram ba ka jing ro shami ik jing bha ka jong me ka ba melale ngi iwe piwe try me lows em ki em u try ki try alpha but omega wasdang badu bakun ngai khublei try ka jing khu ba mathe shle lor jingi malang si por ka jing ko jangi ma panda pan biang ji kam jangi mera pala jingi na ki jing ma ka jing sao ji pang ka jing stom ka jing ka jangi a try ban ngai khublei try ba mla dan kalam ba ki break badan hapne ka jing pang ji stom ma mela ai ka jing ko ji khia eki mela dan kalam ba ki break badan hapne jing e mela pala ikin ta jing e ka jong ki mela dan kalam ba ki break ki bas ko si mela pen kemen ni ki a try mela dan kalam ba ki break badan kam ye me ha ka por ka ba ki dan kam ye me a try ngai khublei try switch ga kham tam ka jing dan kalang ka jong me ban ngi kan bang ya pudi tin ka jong me a try ban nga karpar na mes ko ha ban dan kalang rukum jo pat has sachi sian pat ha kani ka por kan bang ya pet bia ka tin ka jong me a try te ra bingi bang su tho ye ka e ka ba me kwa ban ka ngi a try kat kum ka bible a try sub e jonga nga duai hani klemat ban yarap ingi a try but ai ngi ta chi so chi champang bangin tip ke ek bangi de ban le ba ke ek bangim de ban le to ayo musim khoi bodar kalang ban ngi ba beten dan ti ngi ba dia lam ngi shal ti ka bade to ma ki pop ki kang go jongi ki ni baro ki pa tang jisu amen tip or no shopping is dang tagin pai ka bible sha u yondes kalong ka balai dhoi ban kong haduk basan ti la don ubri ubana ki pharisi uba kerteng uniko dimas unong sin shar jong ki jiu uni ulawan hau jisu min miet ban ula ong hau ko na hikai ngitip ba milong una hikai ubala wanna uble namar omdon ubala banle ya kini kikamba ya kiba mele lemda uble ulong rekat bad ujisu ulayet hu bad ula ong hau shisha nga ong hame lemda khapat ya ubrio om la ban yo i ya kahima uble unikodemas ula ong hau kumno la ban khayo ubrio haba ula temen ula ban besut pat sha ka khpo ka kame jo ban kha ya ujisu ulayet hu shisha nga ong hame dam dakha ya ubrio na ka bana umen sim la ban le hapo ka hima uble te parlong nila i na kan diga ji to khana na po jo ka bible ba uni unong sanshar jo ki pharisi uni kodimas lawan badi kedo jisu ban keli ya kan diga ji keli ka e ka bang ade ban le ban yo ka jing em ka bam jikun parlo hang ne nila iru ba ka e ka bau jisu ula jabab ula ong lemda la khapat yo ubrio na ko bana umensi makhoi om yo bande sha ka hima uble te parong ilai I bagani ka jingkren ka jong uble ka long ka ba sha bha ban katkum ka jisu thu brio ka jong Nicodemus ula kali panau jisu la ong kumno la ban khayo brio anda ula temen kumno besut biang sha ka kpo ka jong ka kame ka jo ban kha pat ya hendrei ka jing ong ka jo uble hang ne kamut ba ngin yo ya ka jing pen baptis da ka ba daw men sim ba khoi proverbs kalnong ka ba khat saud khot ka ba khat ar ka ong kum ne dan kalanti ka ba I kumba ka bet yo ubrio hendrei ka ba kot jongka long kilanti ka jing yap te parlo hang ni ngi I ba kan kum ka jing mut brio ka jongi ngi pakhat ba kadi kalanti ka long ka ba de yangi bar kan yalam ngi sha kata ka thong ka bangi ngi kwa rengim te pat ba kan yalam ngi sha e ba kan yalam ngi sha ka jing yap namar ba ka jing mut jongi ki brio ba ka jing mut jong blai kan ya hap kumba julong juya ka perthei ka donut ka jongi ubrio ka long ka ba bamman ini phai bang ka bible show Matthias ka long ka ba khatsan ka khot ka ba khat khandai ba ka donut kimi no ki jingmot bamman ka ba paniam ka ba kalem ka ba yakai kan the ka ba to ka ba sakhilam le ka ba kran ben hang ni ngi I ba ka donut ka jongi kale pop ka pop kami na ka donut ka jongi iwe piwe ti ba on kha pa dengi ngide ban sedang na ka donut ka jongi hi te haba la pen baptis singi ne la kha pa dengi ngi kwa ban pen kalai ka ching em ka jongi ngi kwa ban
ba ka jing em gujungi kan long ka babha ba ki ek bangla le man shwangin amle shu ki ek basniu ki bangi la le man shwangin amle shu hanre kat kom ka tin ko jong blek ngide ban yap knang ba on khapat yangi ngila shem ya ka jing pen baptis ngila pen kelai ya ka jing em gujongi hanre ki pop jong ka donul ko jongi pat kadang em te por lok sha ba pensem ya ka jing pen baptis la hikai ya phi ban ino ya ki pop jong ka perthai kum ka badi duma ka badi kya wanom to wanom klem wanom sakhilam le kum ta ter ladanga kali ya ka ni ka jing kali hayeng mane barabo lajan baro kikti kinra ndrei ladanga kali pat kanu na pedeng jong phi shwabat pen baptis la hikai kumno ban yap yala de ban IT ya ki pop jong ka donut ka jong phi kum ka jing shun ka jing dom ka jing thang ka jing pen bitar ka jing bam ngorem ka jing bishni ka jing khwana de bat kum ta ter khendiat ki ban ra ki ki jong ki kani kade ka problem ka jongi iwe pe iwe tang khendiat ki bas ngau thu kumno ban IT yala de met bat man sim sha ublei kumno ban IT ya ka pop jong ka donut ka jongi habal apn baptis jingi yangaru omshim la hikai bat kat bangam shim la le pop ka papen I shabar ngadang mut banga ngalong ka kristan ka babha hendrei ngale pop pat da ka men sim nga bishni nga pihun nga isi nga bitar nga sakhilam le pat kum ta ter gidon shibun kiba kajing im pop ka jongi ngile hendrei ha bangi IT lut met bat men sim sha ublei pen khoj yangi na kita ki pop ki jongi ki bangi gidon ha ka donut ka jongi te perlo hang ni ngilai I bau jisu la ong bade ban kha pat engi knang ban yo le bisot sha ka hima ka beneng bad hang ni ngilai I ru ba ka jing kha pat ka de ka jing pen baptis bad an pen baptis kumno da ka bad da men sim ba khoj bad ka jing pen baptis ka de ban long kum ka nuksa ka bau jisu ula pen I kat bau don ha ka de ka perthai ya ula pen baptis da ka bada men sim ba khoj kum jo yangi ru an pen baptis da ka da ka penngam bad ka jing pen baptis ka de ban long kum ka nuksa ka bau jisu la ai hangi iwe pui kat bau dang don ha ka de ka perthai jisu la yam bad ulami pat kum jo mangi ru de ban yam da ka penngam yangi hapo ko ban ngin tep ya kita ki pop jong kamet bat kam sim ka jongi bat ngin khepat kum to breu bat thamai bat ngin tep bakan no shisha ka long ka bas ngau tenat ban kam sim ka khoi bat ka met ka khoi habau jisu dan hani ka perthai lapan I ka nuksa pakumno lapan baptis ya kadan kapor ha ka ba kawan ka jisu tho hangi ba hakapor menshwa ka bangi shem ya ka jipen baptis ngim pat su thu ya ka kata ka pop jong ka dono ba ka pop jong ka men hande ha bangi la su thu pat ya ka ko ban shem ya ka jipen baptis ban sai khoi biang ya kita ki pop ki jongi ki bangi la le menshwa ngi nam le shu hadien tingila ban shem ya ka jipen baptis ban gila ban pen thamma ya la de khnam bangin yo balai ban besot sha kata ka hima ko jong balai ka bau pen kre na ta ka jonga bar ka jong phi ti parlok ban pen kut tang ne phai biang sha ka bible sha uning kong yo anes kalong ka baning kong ka khat ka ba nyaw rei ladang ya ha kata ka jing shai kumba ulong ma ha kata ka jing shai ngidan ka jing ya selok lem parlok hi bat ka snam u jisu khon jong ka pen kho yangi na kapop baro te parlok hangne kalong sha ka katin ka bas ngau tendan ladang ya ha kata ka jing shai kumba ulong ka jing shai ngidan kata ka jing ya selok lem parlok hi te parlok ite bau jisu ulong kata ka jing shai titongin ya ha kata ka jing shai ka bau jisu upa ingi bagin bot yo ula ai ka nuksa hangi ba akumno ba on pen baptis kumtaru ngide bande da ka ba pen ngam ha ko bat ngin teb kita ki pop ki jongi baro jo ka met ba jo ka men sim bat ngin khepat kum utau breu bat thamai uba ino no ek ta ki pop jo ka perthai par ban phai tang shau jisu christ hi te parlong akarmen ba plus ho tho ba to bleu dar kalang bat phi nang ya bitelenti phi
บัดอุนพายมันเสียบกโคดบัดเป็นอีลันตีบัดเป็นชายจึงบดจึงประคาเดพีบาอุนไอก็จึงชายบาก็เอกบาพิเดบันเล่บัดก็เอกบาพิมเดบันเล่ก็เอกบาพิเดบันบดบัดก็เอกบาพิมเดบันบดบัดอุนเป็นชายก็จึงบดจึงประคาก็จองพีมาบางทีJisu ulang kajing syai, kum tangiru ngin boy, ya kata kajing syai, kabau Jisu udan. Tau boleh ikut kui pi biang sesian pan, baginya kendo biang ha kawai pat ke video.